Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka Umpung Aesthetic Sports and Cultural Club ka dei ka club kaba la seng naduh u snem ka 982. Bad mynta ka la kynjoh sha u mawmer jong ka jingïaid lynti kaba 43 snem. Hynrei naduh ba la seng haduh mynta, kane ka club kam pat ju ïoh jingïarap nangno nangno ruh, la ka dei na ka liang ka sorkar ne na ki nongmihkhmat paidbah. Dei tad ha ka 10 tarik u Kyllalyngkot 2025 ba kane ka club ka la ïoh jingïarap 33 lak tyngka na u MLA bad MDC ka Ranikor constituency, u Bah Pius Marwein, ba kin pynbha ïa ka madan football ha ka shnong Umpung.